khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia tyngkhuh kali hynnin ka step, u heprit uba dang 11 snem ka rta u la duh noh ïa la ka jingim ba kordor tang namar ka jingpynher stet bad ka jingñiah khlem akor jong uwei u nongñiah kali Bolero pickup uba la shoh khaw ïang. Katkum ka khubor ba la ïahlum, la ïathuh ba katei ka jingjia ka dei ha ka por 9 baje mynstep hynnin ka sngi ha ka shnong Warmawsaw jong ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, bad ïa katei ka Bolero pickup kaba don ïa u registration number ML 05 U 4961 la ñiah da u Bah Taidan Makri. La ïathuh ba utei u heprit uba la tip kyrteng kum u Ferdinand Wahlang, uba dang pule klas 5 ha Bransley Secondary School, Warmawsaw, uba la shah tynrah ha katei ka Bolero pickup, la pynkit noh marmar sha Patharkhmah CHC, hynrei namar ka jingjur jong ka jingmynsaw u la khlad noh hapoh katei ka jaka jingsumar. Halor kane ka jingjia, ki nongïalam seng na ka KSU, HNYF bad FKJGP jong ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, kiba la leit ban synran lang ïa ki bahaïing utei u heprit sha jaka jingsumar, ki la pynpaw ïa ka jingpynrem jur halor ka jingñiah kali khlem akor jong utei u Bah Taidan Makri, kat haduh ban shim noh ïa ka mynsiem ba lui lui jong u heprit. Nalor ka jingshoh khaw ïang bad pynher stet ha ka por ñiah kali, ki nongïalam seng ki la pynpaw ïa ka jingartatien bad suba ba lehse utei u Taidan Makri um pat don ruh wat ïa ka license ñiah kali. Kumta na ka liang jong ki, ki la kyntu jur ïa ki bor pulit ka Patharkhmah ba kin leh da kaba tyngeh ïa utei u nongñiah kali khlem akor katkum ki kyndon jong ka aiñ, bad kyrpad ruh ban pynjur ïa ka jingtalasi kali ba kynthup naduh ki saw shaka bad ki ar shaka ruh kumjuh, khnang ban lah kumno ban teh lakam bad lait na ki jingjia ba sngewsih hadien habud. Kumba ngi la ïohsngew bad ïoh jingtip haba ïadei bad kane ka jingjia accident jong uwei u heprit ba na ka shnong Warmawsaw ha kane ka step, mynne mynstep ha ka por kumba 9 baje eiei. Te na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ki seng bhalang kiba don hapoh jong kane ka area, kaba kynthup ïa ka FKJGP, KSU, HNYF, mar shu ïoh jingtip ngi la wan mih wut wut sha kane ka jaka kaba pynpoi ïa ka met ïap jong une u khyllung hangne hapoh CHC Patharkhmah. Te na ka liang jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewkhia haduh katta katta ïa ka jingduh ei noh ïa ka mynsiem ba kordor jong une u heprit na ka bynta kane ka jingjia. Na ka liang jong ngi baroh lai seng ngi pynrem jur haba ïadei bad kane ka jingjia, ha kaba une u nongñiah lane u driver u la shu leh turti ha kaba ñiah ïa ka kali khlem da peit kaei kaba don ha ka lynti bad kaei kaba jia ha ka lynti, u khlem peit, khlem haduh ba la ïuh noh ïa une u heprit ba lui lui bapli. Na ka liang jong ka seng ngi pynrem jur haba ïadei bad kane ka jingjia kaba une u driver u la leh ïa kane ka kam. Ha kajuh ka por ruh, na ka liang jong ngi ka lai seng ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa u SDO Civil jong ka Patharkhmah ba u la shim khia na ka bynta ban ïarap pynbeit haba ïadei bad kane ka case, haba ïadei ki kot ki sla bad kumta ter ter. Kumjuh ruh ngi sngew ban ai khublei ïa u in-charge jong ka Patharkhmah Police Station na ka bynta ka jingshim khia jong i ruh haba ïadei ban pynbeit pynbiang haba ïadei bad kane ka jingjia kaba sngewsih. Kumjuh ruh ngi sngew ban ai khublei ïa i Doktor Lyngdoh iba la pynbeit pynbiang ba la pynleh ha kata ka rukom kaba dei ba la ïoh noh pyndep ïa ki kam kiba sah jong une u heprit na ka bynta kiei kiei ki kam kiba dei hapoh jong kane ka CHC. Khatduh nga na ka liang jong ngi ngi pynpaw bad ngi kyrpad ha kajuh ka por ïa ka Police Department ba nangne shakhmat, ba na ka por sha ka por na ka liang jong ngi ngi la shait kyntu ïa ki ruh, ngi la shait ai jingmut ïa ki ba dei ban check la kumno shisien shi bnai lane man ka por dei ban checking ha kine ki area, khamtam hangne shnong Patharkhmah, ïa ki driver kiba ñiah speed ïa ki kali, nangta kiba ñiah ïa ki bike, ki scooty kumta ter ter, khlem peit shuh katkum kata ka rukom ban ñiah. Namar kata ngi la kyntu ïa ki bad ha kane ka por ruh ngi kyntu biang ba nangne shakhmat na ka liang jong ka Police Department ba ka dei ban shim khia ban leit ïeng hangtei station lane ban khynra ïa ki driver baroh khoit ba ki dei ban don la ki jong ki license ki jong ki ha ki kti, bad kito ki bym don ruh ba dei ban ai ka warning ïa ki ba kin dei ban leh ha kawei pat ka por, khnang ba ha kano kano ka por kaba jia ïa ki jingjia kiba sngewsih kum ba jia ha kane ka sngi kumta ba kan ym jia shuh. Bad na ka liang jong ngi ki lai seng ngi phah ruh ka jingsngewlem, ka ka jingai khublei ïa kine ki trai kiba mad ïa kane ka jingsngewsih ha kaba uwei u khun ba ïeit ba kordor jong ki u la duh ei noh na ka bynta kane ka jingleh jong une u driver ba la shu ñiah khlem akor ïa ka kali ka jong u. Te ngi phah ka jingsngewlem sha ki bahaïing hasem ba kin ym dei ban don kata ka mynsiem em kaba ïaleh pyrshah, hynrei ba ki dei ban buh ïa ka jingduwai na ka liang jong ki nangne shakhmat ba U Blei un ïarap ha ki kam ki jong ki bad ba kin ym buh sah ïa kata ka jingsngewsih haba ïadei bad kane ka jingjia. Na ka liang jong ki lai seng, na ka liang KSU, FKJGP bad HNYF, ngi dap da ka jingsngewkhia, ka jingsngewsih kaba jur ba mynne mynstep ha ka por 9 baje tam ei ei ba kawei ka kali Bolero pick up ka la synlad noh ïa uwei u khynnah bad haduh ba un kut noh la jong ka mynsiem ba lui lui ka jong u. Te na ka liang jong ngi hi ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur namar ba ki briew lane ki driver kiba ñiah ïa ki kali kim pyrkhat shuh ha ka jingñiah speed ka jong ki namar ba kumba ngi lap bad ngi i ha ka jaka kaba une u khynnah u kyllon ha ka jingïuh jong ka kali ka long ka lynti kaba beit bha kaba bha. Hynrei kaba sngewsih ka long ba une u driver um kheiñ shuh ïa kata ka jingñiah jong u kaba la long palat pud. Bad ha ka jingsngewthuh jong ngi ba une u driver u don hapdeng ka dih ka bam ba buaid. Kata kaba pynsngewsih ïa ngi. Kumjuh ruh ngi sngewthuh ba une u driver ruh wat ka license ruh ngi sngew ba kam don. Te lada ka don, na ka liang jong ngi ki lai seng ngi kyrpad ïa ki bor ba halor ba naduh mynta ka sngi dei ban pynduh beit ïa kane ka license jong u. Namar ba lada u dang bat shi bat ïa kane ka license, dang ñiah shi ñiah ïa ka kali, ïoh se ka dang jia shuh lashai lashisngi. Te namar kata ngi kyntu jur na ïa ka police department ba ka shim khia ïa kane ka kam. Kumjuh ruh ba dei ban pynsaja ruh ïa u katkum ki kyndon ba dei ban ai ïa u. Namar ba ngi sngewthuh mynta na ka liang jong ka aiñ ka la don katkum ki kyndon na bynta jong u ba ym duna ïa kata ka shi snem lane ar snem ba hap ïa ban shah set ha ka jel. Lada un dang lait ha kine ki snem ïoh se ngi sngewtieng, ngi sngewsmit namar ba katba duh noh la u jong uwei u khun, ki bahaïing bahasem, ki kmie ki kpa ki don hapdeng ka jingkhang ka mynsiem namar ba duh la u jong u khun. Namar kata ba ka aiñ kan teh lakam ïa kane, ïa ka jinglong jong une u briew, khnang ba kan ym jia shuh ïa ka jingsngewsih lashai lashisngi sha kiwei pat. Namar kata ngi kyntu ruh ïa baroh ki nongñiah kali ba ki dei ban phikir haba ki ñiah ïa kali, haba don ki khynnah harud lynti, ha lynti dei ban phikir kum ki driver, khnang ban lait na kano kano ka jingjia ba sngewsih ha ki shnong ki thaw. Te na ka liang jong nga sngew ong tang kumta, khublei shibun. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang ba thymmai, ki jinghikai ba pura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.